Ka jingpule baningkong Jeremiah kalnong ka baat pun riu kat ka ba khat wei ter hadu khat riu te kilingdo bagi nong itu lupa kila ong haki nong yalam bad haki pat ba uni ubriu udawa po enrai penyap namar ba ula kren persha kanong ba jungi pilayo snow ye u dalaki skor te u Jeremiah ula ong haki nong yalam bad haki pat ba utrai ula pha yanga baniathu lupa yaki ai baro ki ba phila yo snow persha kani ka temple but persha kani kanong ba pidei ban kala ya ka rukom em jong phi but yaki ai ba phile but ban ko ngu yaki ktien utrai u Blei jongi hangta un sakala ya ka rai ban penjan kumba ula ong ba un sapan wan halor jong phi nga te nga dei hapo ka bor jong phi tole yanga kat ba phis ngo dei but phis ngo shong hok Henry to tips kam ya kani lada phi penyap yanga ma phi bat ki pat ba kani kanong ba ken sakit pap ma ki penyap ya ubriu ba lui namar ba dei utrai bala pha yanga bania thu yakini ki ai happy nangta kita kinong ya lambat ki pat ba kila ong ha kilingdo bat kinong ya thu lupa Yau ni ubriu dei ban ai saja da ka ba penyap namar ba ula kren hangi haga kerteng utrai u Blei jongi dei tang namar ba u Jeremiah ula yo eka jingkershan u ahikam u khun u shapan ba sham lai ti ya u hakipat ba en penyap ktien jong utrai kasam lenong ka ba ndriu khandai khot ka ba khat saw ter hadu khat san ar khandai hadu lai pho but lai pu ar hadu lai pu lai da ka jing rap ba klem ko jong mi to pelat yanga yo nga ngam ha ka ahor ka nyamra to pelat im yanga na ka jing yap banaki ba jeliu klem trai wat sha ba ko ba kan telep yanga lamni kan liu long kan nguit yanga lamni ka liu lap kan set yala ka shinter halor jonga ngati nga jenjar pada kuslai tu kentiu yanga shajrong a Blei tu pen im yanga ngan yaro ya Blei de ka jing rwai ngan pen kraw ya u de ka jing aingu ki baduk rangli kin sayo I ya kani bat kin smo ba ki bawat shida yu Blei kin sngo kmen naba u try ngap iki bakerdu bat i ben yala ki briu ki basa bendi The Gospel Matthew kalnong ka bakhat saw khot ka ba ningkong hadu khat ar deha kata ka por ba u Herod tetrak ulayo sngo shapanga nam u Jisu udei da shisha u Yohanes Baptist u bala imbyang ula ong halak shakri nakani ka daw ulayo kat kini kibor de u Herod u ba pha kem ya u Yohanes pha te bat pha set bendi ya u nakadaw ka Herodia katanga upara jong u Philip u Yohanes Baptist ulayai ong ha u Herod ombet ba men ya shong batka u Herod ulasni ban penyap ya u Henry ula tieng ya upat ba namar kila nyo ya u Yohanes kum unong itu lupa hakas ni ka u Herod ka kun ka Herodia kala shat hakamat kinong shong bam u Herod ulas ngobha hadu kata bu ula kular yaka nga kular bangan ay pi kat ka ba pipan da ka jing tha ka kmi jongka kala ong ay nga kumni yaka kli u Yohanes Baptist hakapliang kani kala pen babi usim Henry namar ba ula kular hakamat kinong shong bam baro ula ay hukum banle kumba ka kwa bad ula pha krai kli ya u Yohanes habindi yaga kli lawan ra hakapliang la ay yaka hagata ka khna makapat kala ay halaka kimi kisanran u Yohanes kila wanshim yaka medju bat kila tap yaka nangta kila let yathu ha u Jisu ka gospel jong utrai